Lympung Ïalehkai Jong Ikena School kabla tipkum ka East Khasi Hills District Level Inter-School Subroto Mukherjee Cup Football Tournament Arajar Arphulai bala penya the office trekam Jong District Sports Officer East Khasi Hills District kala Sdang minta ka sngi ka apun riu tere ku chilio kabla long hangni hapo kanong ba shlong yaga jing Ïalehkai Jong kani ka Lympung Ïalehkai kabla wan ban yeshim benta da ki school baper ki badon hapo ka district la phya la pelong daga jing khun haki artli ki madan Ïalehkai ki badon hangni hapo nongba kata ga jing Ïalehkai jong ka under 17 ki kena shenrang bat kin thai la pelong ha madan MFA turf polo ground Shillong ba yaga jing Ïalehkai jong ki kena under 14 la pelong hapo madan he ka badon hamaulai phut mori Shillong Keeper check. Support đây, phân ball không? Chị, come on. Ai được rồi, ai được cái buộc ai? Buồn, cua đây, áo cua đây. Buồn, nhắc rồi. Lấy mồi. One up. Đi đây. Đây, one more. Agent, hey, a big ball in Agent. Buồn,